Ki nongshong shnong ka Lawjynriew Nongthymmai ha ka nohphai sngi 5 tarik Kyllalyngkot ki la ïoh bat ïa uwei u briew ba suba nongtuh ha ka por ba u dang pyrshang ban kyndang ïa ka tala jong kawei ka ïing kaba don ha Lumbasuk, Lawjynriew. Mar syn ïoh bat ïa une u briew, ka shnong ka la aiti noh sha ki pulit. Haba la talasi ïa ka met jong u, ki pulit ki la kurup ïa ki tiar kiba pyndonkam haba dih drug bad ki tiar kiba u pyndonkam ha kaba leit kyndang ïa ki ïing briew. Ki nongïalam shnong ka Lawjynriew ki la kyntu ïa ki longïing ban husiar bad ban khang bha ïa la ki ïing ki sem haba ki mih ban leit jingleit, namar la kynrei palat ki mraw jong u drok ha nongbah Shillong. La kane ka sngi ruh kumto de, ka jingïathuh sngewbha na dong jong ngi ruh la dei ba sngewthuh. Te mynta ruh la ïoh kem ïa une u khynnah wan hangne. Te ngi na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga kaba rangbah shnong, te nga kyntu ïa ki rangbah shnong ruh ba kin long ba peit ngor te. Haba dei ba kane khnang ba ngin lah ban teh lakam. Ba bun hi ki dang dei ki minority ki khynnah, ngi sngewsynei na bynta jong ki ruh. Hynrei ngi leh kane ruh, hynrei ngi hap ban sdang ïa ki kat kane. Hynrei ngi kyrpad, ngi kyrpad shnong baroh khoit, Nongthymmai bad ki bym dei sha Nongthymmai ruh. Ngi peit ngor te ïa kane ka bynta. Khnang ban wanrah biang ïa ka sngewsuk sngewsynei, khnang ban ai counselling kaba thikna ïa ki khynnah kan. Ym dei ban ïasngewbha ban ai chance. Ka liang jong ka police ngi kyrmen ba kin ai ka jingkynja counselling te. Kata ka dei ka jingkwah ka jong nga kum u rangbah shnong kan. Em teng teng mo, teng teng katba ngim pat wan hi ma ngi ki nongpynïaid shnong teng teng ki lap ne kiba wan teng teng kiba wan hangto ruh ki dei ba nabar shnong ruh ki don hi. Teng teng ki shoh ïa dak hangto te kata te ngim lah dei, hynrei na ka liang jong ngi ki shnong te ngim ju kham encourage ïa ki khynnah shnong ba kin shoh palat pud kan. Ngi ong ïa ki tang shi dieng ar dieng ne kumto tang ban ai tang jingsneng te. Hynrei ngim kwah re namar bapli ki dang dei ba bun ki dei minority te. Ki dang don ka chance ïa ki, ïa ka mo, ïa ka future ka jong ki ba ngi lah ban pynbha te, ka dei tang kata.